khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki khun ki hajar ka Hima Sohiong hapoh ka shatri jong ka Joint Action Committee hynne ka sngi ki la tur sha ka KHADC ban dawa weng noh ïa u lyngdoh ka Hima Sohiong u Bah Bashimphang Thabah. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingïakynduh ïa ki arngut ki EM kiba don ha KHADC, ki nongïalam jong ka JAC ki la kynnoh ruh ba ha kine ki 20 snem ka la don ka jingleh thurmur jong u lyngdoh Sohiong u Bah Bashimphang Thabah bad ki la kynnoh ruh ba u la lilam ïa kawei ka jaka kaba donkam sha ki thaiñ Nongwah Mawtamur bad ai noh sha ka Hima Jirang. Kane ka jingleh ka jong u ka long kumban ailad ïa ka sorkar Assam ba kan ïoh ban wan kyntur pud sha ka jylla. Shuh shuh ki nongïalam ki la pynpaw ruh ïa ka jingbym hun haba ïadei bad ka jingkynduh jong ki arngut ki EM. Ki la ong ruh ba ki MDC jong ngi ki dei ki nongdie ri namar ym don uwei ruh uba kren halor kane ka jingduh ïa ki jaka puta sha ka jylla Assam. Ki la kynnoh ruh ba kane baroh ka dei ka jingleh politics bad ka jingleh thurmur ki nongsynshar. Shane wan tur shane ki khun ki hajar jong Hima Sohiong wan tur shane. Ka daw ka long ha ka jingleh buit tuh bad ka jingleh leh komik kine ki MDC hangne, khamtam lei lei ka jingleh komik jong u CEM bad u EM in charge. Naduh u snem 2009 halor ka jingleh thurmur jong u Bashemphang Thabah ban lilam noh ïa kawei na ki jaka kaba donkam bha sha kitai ki thaiñ Nongwah Mawtamur ban lilam noh sha ka Hima Jirang. Bad ka jinglilam sha ka Hima Jirang ka long pat ka jingailad ïa ka sorkar Assam ba kan encroach. Bad haduh mynta mynne ruh ïa katai ka Nongwah Mawtamur la encroach da ka sorkar Assam. Te na ka liang jong u Lyngdoh Sohiong um shym la leh ei ei. Te na kata ka daw kawei na ki mat kaba nyngkong eh dei kato ka mat. Hynrei ha kawei pat ka bynta balei ngi dawa ban weng noh ïa u Lyngdoh Bashemphang Thabah ka dei halor ka jingbymtip jong u ban synshar. La katta la jan don ki 20 tylli ki snem. Ïa u snem 1990 Bashemphang u la long u Lyngdoh jong Hima Sohiong. Hynrei ka jingsynshar jong u ka long ba um shym la tip ïa kata ka riti treikam. Um shym la tip ïa u pud u sam jong ka hima. Bad um shym la tip hi ruh ïa ka bor treikam jong u Lyngdoh. Ym tang kata, um shym la tip hi ruh ha kano ka rukom u long Lyngdoh ïalade. Na kata ka daw ngi i ba ka jingbymtip ka jong u, ka jingleh thurmur ka jong u ka pynlong ïa u ba u pynhuri hura ïa ka shnong ka thaw hapoh ka hima jong ngi baroh kawei. Ka pynlong ruh ïa i, ïa u ba un lilam syndon ïa ka jaka, ka hima, ka jaka, ka hima. Ha kaba kum u khlieh nongsynshar ka dei ka kamram jong u ban pynneh pynsah ïa ka hima ka sima. Sa kawei pat ka bynta, ha ka jingdon bynta jong u ban lusia ïa ki kam shnong kam thaw. Kumba long mynta hapoh ka Raid Marpna. Ka Raid Marpna la shu synshar tang u Lyngdoh marwei, Lyngdoh Raid Marpna. Hynrei ïa ki rangbah shnong la shu pynduh noh baroh khoit, ym don rangbah shnong hapoh ka Raid Marpna. Te kumta kane ka wanrah ïa kata ka jingpynduh noh ïa ka bor jong rangbah shnong. Hapoh ka Raid Nongkseh ka jong ngi don u Lyngdoh Raid, hynrei u Lyngdoh Raid um shym la ai sanad satia ïa kine ki rangbah shnong. Kane ka jingleh jong une u, ka jingleh jong kine ki raid ruh ka long kaban pynduh noh ïa kata ka synshar trai ri trai muluk ka jong ngi. Bad ïa kane ka kam, ïa kane ka jingeh kaba ngi kum ki khun ki hajar jong ki Hima Sohiong baroh shi katta ngi la ïarah, ngi la ïakren, ngi la ujor hapoh ka office jong u Lyngdoh Raid, Lyngdohship. Hynrei haduh mynta ruh ngi i ba une um shym la leh ei ei. Na kata ka daw da ka sur kaba jam jong ki khun ki hajar baroh hapoh ka Hima Sohiong ngi dawa ba dei ban weng noh ïa une u Bashemphang bym don iktiar, bym don bor bad bym don hok hi ruh ban synshar ïa ka Hima Sohiong namar ba hapoh ka jingsynshar jong u ngi ïohi ba ka hima ka dang jot bad ka hima ka dang lyngkha. Kan mynne ngi sngewthuh shai ba u executive member ba dei in charge ïa ka elaka u pynlong ïa kane ka kam kum ka kam kai. Ïa kaei ka shithi kaba ngi ai naduh u snem 2009 u shu bret ïa kata ka shithi, um shym la pyntip ei wat tang hapoh ka EC ruh. Te kane ka daw ka pynlong ïa ngi ba ngi i ba kane ka District Council ka don kti ban lilam ïa katai ka Nongwah Mawtamur. Bad ka jinglilam ïa katai ka Nongwah Mawtamur ngi i ba ka don kti ruh ban ai noh sha ka sorkar Assam. Haduh mynta ka sorkar Assam ka la wan ban thaw ki surok ban klun ïa katai ka jaka, ngim i wat tang uwei ruh u MDC uban kren halor kane ka bynta. Te na kata ka daw ngi i shai kdar ba kine ki MDC ki dei sha ki ingkhong shalmat, ki dei sha kita ki nongdie ri. Lada ym dei ki nongdie ri balei kim kren ei ei haba ka khyndew ka shyiap jong ngi ka leit sha kiwei pat ki jylla. Lada ym dei ki ingkhong shalmat balei kim shym la leh ei ei halor ka jingduh noh ïa katai ka jaka. Te kumta ngi sngew ba kane baroh khoit ka dei hi ka jingleh thurmur hangne, ka jingdon kti hangne, ka jingleh politics hangne, bad ka dei ruh ka kam kaba kum ki nongdie ri hangne hapoh District Council. Naduh ba dang sdang, naduh u snem 2019, ngi la dawa bad ngi la mih paidbah ruh ka sien. ha u snem 2019 ngin wan hangne shapoh KHADC. Ka daw kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin wan hangne, na ka por sha ka por ngi la ïaid katkum ka lynti ba dei ban dawa. Ngi la wan na ki nongïalam jong ka JAC, ki khun ki hajar jong ka Hima Sohiong, ban buh ka jingthoh hangne na ka por sha ka por, katba ba ngi la kren ha ki press ki media ruh na ka por sha ka por. Hynrei kane kam seisoh ei ei. Ka daw kaei ka long ba ngi wan hangne, nyngkong hi ka long ba ka jingleh donbor bad ka jingdie tad dor noh jong une u Lyngdoh jong ngi ba shemphang thabah ïa ka hima jong ngi, ka shnat Hima Nongwah kaba hap ha ka jingpeit jong ka Hima Sohiong. Te dei ha kane ka nongrim ngi wan hangne, kata ka dei kaba nyngkong eh kaba ngi dawa ban hiar une u Lyngdoh. Kaba ar pat de ka long ka jingsynshar ka jong u ha ki shnong ki thaw, ki jingpait shnong, ka jingbym lah, ka jingsynshar marwei kum ki Lyngdoh Raid, ki Raid Marpna, ka Raid Nongkseh, bad une ba shemphang thabah ruh um lah ei ei ban pyntreikam ïa kano kano ka aiñ, bad um don hi ruh ïa ka aiñ ka jong u kumno ban pyntreikam hapoh ka Hima Sohiong. Te na ka por sha ka por ngi la wan hangne ïa ka ban wan kren ïa u EM Elaka, ïa u CEM, ïa u EM Elaka ruh kumjuh hi. Te ngi la don na ka por sha ka por, hynrei kyndit ngi ïohi kynsan hapdeng ka jingdawa ka jong ngi ïa ka Hima Nongwah ba ka dei ban wan noh sha ka Hima Sohiong, namar ka dei ka hima ka jong ngi. Hynrei ïohi ïa ka social media ba ong ba ka Hima Sohiong kan ym lah shuh, ba ka Hima Nongwah ba kam lah shuh ban wan sha ka Hima Sohiong, kan don noh sha ka Jirang. Te kata ka nongrim ba ngi wan da ka jingsngewkhia bad da ka jingsngew pisa mynsiem ba ngin wan ban tied ïa kane ka, ban tied jingkhang ïa kane ka KHADC ha kane ka por. Kata ka dei ka daw, kata ka dei ka nongrim kaba ngi wan hangne kum ki khun ki hajar jong ka Hima Sohiong. Ngim shym la ïoh ban kren bad u EM Elaka ba dei ba i peit bad ïa ka khyndew ka shyiap, hynrei ngi ïoh tang ban kren bad i Bah Martil ba dei i EM jong ka Khaii Pateng. Te ngim shym la, na ka liang jong ngi i shu kular ïa ka ban ïakren, ïa ka ban sa don ka jingkitkhia, sa don ka jingïakren lem ha ka EC jong ngi. Phi hun kane ka jingïakynduh jong phi bad ki EM? Em, ngim don, ha kaba nyngkong te ngim don jinghun ei ei ruh em. Wat tang khyndiat ruh namar ngi ïa kane ka kam jong ngi ngi donkam ban kren ïa u CEM bad ïa u EM. Hynrei na ka liang jong i ruh i ong ba ym don jingtip bad im lah hi ruh ban tip ïa kane ka kam. Hynrei ka shu dei beit tang kumno ban ïoh ban ïakren ban solve ïa ka problem jong ngi bad ban rah lang ruh ïa kane ka EC.